ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ minda ka asngi kabalang karake ya ka sngi kinmau sngi burom jonga Maria teisoti kum ka KMIE jong ka balang ka Maria teisoti kalong ka KMIE jong ka balang but kane kalong ka jingi kai kabardon jimmut shisha bangite Maria teisoti kalong ka KMIE jongu mesaya lemba u angel U Blei ula pha ya ka kubor shaka but ka jimpen bana angel ulong ka jimpan jimmut na ka Maria teisoti ka jingpan ya ka jingkoloi jongka banlong ka KMIE jongu mesaya but kalalong ka kinde badap da ka jingid U Blei kalalong ka kinde kabadap da ka jingaiei jong U Blei haba kalalong ka kinde kabadap da ka jingaiei jong U Blei but ka jingid U Blei kalala ban pidiang suk ya kata ka jingkot jong U Blei ya ka banlong ka KMIE jong mesaya KMIE jong Jesus Christ namar kala im barabor ha ka jingid U Christ jingid U Blei jingid U mensiem bakui kala don shisha ya ka jingri U Blei kala long ka kende ka badap da ka jingaiei haba kala long ka badap da ka jingaiei ka shem suk ban pidiang ya ka jingkot jong U Blei kane kalong ka jingkot ya ka Maria teisoti jingkot ban long ka KMIE jong U Blei ban ha kata ka jingkot ban long ka KMIE jong U mezaya kala kalelang bat ka jingid ya ka jing shashito ka jingid U Blei ka wan shangi rengkat bat ka jing terwa ban shashito ngimla bandon jingid U Blei kalem ka jing shashito ladangi ong ngi id ya U Blei nangdangi duwai ngi kwa ban lai luit na baro ki jing shitom te nginumla banlong kinombur jong U Christ ngimla banlong ge sinran jong U Christ naga daga daw ka jingkot jong Maria teisoti kanang janai shushu kanang shai shushu yaka yenda laka ya ujisu haba laka ya ujisu ka Maria teisoti kala yalam ya u kullung ujisu shaka temple bad haba u Simon ula yo I ya u kullung ula ba ya u kullung bad ula ya tulupa ba kandung silod dak haka donur jampa ya ka white lamp janga jing sosi U Blei udang penjanai ya ka jingkot jongu ya ka Maria teisoti lempa ka jimpen kan mau ya ka jing shitam ka jing sosi ya ka white lamp janga jing sosi haka jingem janga U Blei udang penjanai ya ka Maria teisoti banlong ka KMIE jong ujisu banlong ka KMIE jong ka balang bad men haba ka Maria teisoti kalayosngo ya kata ka jingya tulupa jong Simon kalas ngawutu kaya ka jingmut banlong ka KMIE jong U Blei kalas ngawutu kaya ka jingmut ban id ya U Blei ban id ya U Blei ka bamut ban kongu ya U Blei ka bamut ka benrap lang ya ka jing sosi ka benrap lang ya ka jing shitom ka benrap lang ya baro ka jing tinju bad ka jing penshoy bad kala pidiang ya kata bad kala penjanai ya ka jingim janga haba kala pidiang ya ka jing shitom ya ki white lam janga jing sosi ha ka donur janga kala kalalong shisha ka KMIE jong U Blei ko himmen ko para ha ka jingim ka jongiru ngi baro ngiyong ngi kwa ban id ya U Blei ngi kwa ban id ya ujisu ngi kwa ban le ya ke kam jong U Blei henre ngi klet bon sin habangi ong ngi id ya U Blei kadondo rengkat bat ke jingi U Blei ya ke jingshitam ba bon jai bon sin haba wan ke jingshitam ha ka jingem jongi ngi kenrandin ngi stam ban ong ngala duwai ban roy ha ka jingit ngala duwai bangakua ban syakri U Blei
Ngaladuay, ngaku aban ya ka jingim ka bakoit, henre balemo kum gini ke jingai ha kamaja. But ngistang banong imat U Blei yus ngushu ya ka jing duay. Ngistang bandu jinggarmen. Henre ngim sautu, ki jing shitam, ki jing jinjar, ki jing tinju, kalong shi benda jong ka jingit U Blei. Kalam kini ke benda ngimla ban it toin ya U Blei. Bad kamarite suti kala sautu ya kani. Bad kadba kamarite suti kala yang hakijat jong ka dim pana bakoit, kala yo jimpen shai, shushu, hangalor kane ke jimmul jong ka jingkot. Badu jisu la peit ya ka. Ujisu shimla peit na ka pakidulan. Ujisu la peit ya ka na ka dim pana ha ka ba shashitom hadu kata kata. Bad ula peit ya ka. Bad ula a ya ka certificate ya ka. Bad ula kokumi minda pilong ka kami ka bajanai. Kam dasuk ya pi ban yang hakijat jong ka dim pana ha ka ba ukun udang pen kray baniap. Henry pela job ya kane ka jingji, pela job ya kane ka jingkot minda nga kemen ban IT ya pi syaka balang. Nga kemen ban IT ya pi omde tang ka KMIE jong ka marwe Henry ka KMIE jong ka balang. Badhangda iyeng uwe usinran ya uba ujisu la id. Ula kam id ya anis. Badom don mano bala ban pidiang ya kamaria teisoti ban ya anis bakui namar ulong uba id ya ujisu hadu kata. Badu jisu ula snautu kikun jongga balang kilongi bayir jongo karis. Bad ujisu ula pinkarpang ya anis bakui bala ngi baro ngi de banlong kumu ya anis bakui banlong ki sinran jongo. Omde shulongi sinran kai. Omde balongi sinran tili. Henry ngide balongi sinran badap daga jingid. Bad ula se iyawu kam kerpang. Ula pin kerpang iyawu ban Pe uni ulong kadaka shin janga balang. Minda nagabenta uni udon kam yaka kabi. Uyanis bakuit ulong ka balang, ulong ka dakashin jong ka balang, nagabinda jong ibaro. Baro ke bay id yaw jisu ki kalalangi dakot jong ka balang. Habangi kalalangi dakot jong ka balang, ujisu utarwa hangi ya ka kami. Kamariate isoti kamde ka kami jong ki beriu bam tre ban id ya ka balang. Nagadagada bon ki beriu hagane ka juk wat ya ki kristan Kim shim pidiang ya kamaria teisoti. Namar kim shim la don ka jingid hadu kata ujisu. Kim shim la don ka jingid hadu kata ya U Blei. Nagadaga daw bon sin ki briu ki kinyum ne ki kinno ne ki karan bain. Ladang ilong ki kun bala syai alam daka bor jong U Blei, daka bor jong mensiam bakwit, daka bor jong jingidu kris ngimla ban kinyum. Henry lada mano kinyum persha ya kane ka jinglong KMIE jong ka maria teisoti kadena marba kimbat sautu ka jingidu balai kimbat yama jingidu balai lese kiong kinge Henry kim shimla id ya ki bayir jong U Blei kimla ban kinyum ki bayir jong U Jesu kin kemen ban pediang ya ka maria teisoti namar ka jingai ka bakrautam kabau jisu ula ai naka dimpana kalongka maria teisoti ya kabalang. De naga taga daw kabalang ro kalas ngutu ba ya kane ka jingtarwa bat kabalang kalas tang ban ka maria teisoti kalongka KMIE jong ka balang. Namar kabalang kabamut manga badmapi. Kidakot jong ka balang de mangi baro. Henry ngilong tangi dekot Henry ka balang ka basisya kade ka met jongo Chris. Ngingilong ki dakot met. Henry manoba pinpura ya kane ka dakot met bade ujisu. Haba ujisu ulat terwa ya ka Maria teisuti syau yanis bakuoit
ujisu ula pelong biang ula pelong sasasin ya ka Maria teisuti kum ka kemi jongu badula penbana na ka dembana kane ka kente kalong ka kemi jonga omde tang na marba kala ka yanga henre na marba kala yi toin ya U Blei bade kala yai senran iya ka jingshitom baro bad kala kit ya ka jingshitom jong ka balang kala kit ya ka jingshitom ka bau jisu la kit mendau jisuong kane ka kelalang ru ka kemi ka dekot met jonga ya ka met bamayan jonga ka bala shashitom ha ka dempana bad baro mangi ngiru ngialong kawe bad kane ka met bamayan jongu Chris bad uyanis bakuit ulong ka dakashin ubayang nakabenta jongi namar hakapor ujisu terwa ya ka Maria teisuti manga banmapi ngimdon endre nakabenta jongiru uyanis bakuit ulapidiang ya ka Maria teisuti haka jingim jong nakabenta jongi baro uyanis bakuit he is the representative of all Christians. Tina kata kadao ko himen ko para ngideben sautu syai kadar habangi ong ka Maria kalong ka kemi jong ka balang ka Maria teisuti kalong ka kemi jongi kamde kane ka jingkran start jong no henre kane kalong ka jingkran start jongu jisu unompenim umesaya lada ujisu ula ong ka Maria kalong ka kemi jong ka balang ngi kibriu ngimdon bor banya tainya halor kata henre ngide ban syukongu bakum uyanis bakuid ban pediang ya ka Maria teisuti badi alam ya ka syaying jongi katshaba ka Maria teisuti kawan kata ki ingasem kan kerlalong ka ying kabadap da ka jingaiei kabadap da ka jinggerku kadap da ka jingtiang jong ka jinglong jong ka Maria teisuti kane kalong ka jingid kaba shisha kabangide ban dondru kumu ya anis bakuid ban ngeit ya ujisu buna padang jongi ngi tom ban ngeit haba ujisu pat utarwa ya ka Maria teisuti hangi ngis kran start don pun ki brio ki kran start ha kana ga por ban kentai ya ka Maria teisuti haba u mesaya ujisu na lor ka dempana kala terwa kala IT ya kana ga binda jongi ngi ong ngim kwa ka Maria teisuti ngi kwa ujisu henre ngim kwa Maria teisuti kane kalong ka sang kane kalong ka pop namar ladangi kran persha ya ka Maria teisuti ladangi kendait ya ka Maria teisuti ya ka ba ujisu u IT na ga binda jongi kalong ka pop persha ya ka saindur jongu jisu na ka taga daw ni deban kamburom hakinga sem jongi omde tang upanai mei henre mangas ni pide banton ka jingid ka ba palat ya ka Maria teisuti but pide banton ka jingri bale ya ka Maria teisuti but pide ban tuai ya ka rosary mangas ni ha ka jingim jompi ha ki inga sem jompi kanamba ki inga sem jompi kan kerlalong sweet home kumno pilaban perlong ya ki inga sem jompi sweet home badai lempa ka Maria teisuti kalong ka batiang ban pindiang ya ka jinge jongi baro habangi sitom habangi jingjinjar ka jingdon jong ka Maria teisuti kan penkala ya kata ka jinglong baro sya ka jingtiang ba ka inga sem jongi kan kerlalong sweet home tongin duwai ha kane ka Eucharist bakuid nakabenta kane ka jingaiei bangiru ngin ngeskem ya ka bau jisu ong bangiru ngin pediang ya ka Maria teisuti haying jongi ba ka inga sem jongi kan kerlalong sweet home jisu be it karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi ba mangiru ngin burom iya ka kemi beneng jame kum ka kemi jongi bangin long shisha kikun batiang dap daga jingit yame enyaro ya utrai Jesu Christ